Nga wanrah ka jingkhublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba U Trai. Bad ka jingsngewnguh ruh ïa u, uba la thung ïa ngi ban long ki shakri bad ki sordar ha ka kam mynsiem, ban khot ïa ki briew baroh sha ka jingtip bad ka jingngeit ïa u, bad ban hikai ïa ka lynti ka jong u, bad ban pynkhreh ïa ka ïa jong ka hima kaba bymjukut. Nga duwai ba U Mynsiem jong U Blei un pynsleh ïa phi kiba ïohsngew bad kiba shahshkor ïa kane ka khubor jong ka jingkhot. Ka phang kaba nga don ban ïasam bad phi ha kane ka por kaba mynta ka long To Kylla Kaba Mut. Ka dei kaba U Jisu u la ïalap ha ka por ka jong u, katkum u Mathaios ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 17, kaba ong, U Jisu u la ong, To kylla kaba mut, naba ka hima ki bneng ka la jan. Bad U Jisu u la ïalap ïa kata hi ka khubor, kaba ka jingmut jong ka ka mut ban kylla kaba mut, kaba mut ban phai noh lane ban wan phai pat. Kane ka dei ruh kata ka jingkhot ïa kaba U Jisu u don ha kane ka por ïa nga bad ïa phi. U Mathaios haba u thoh ïa kane, nga ngeit skhem ka dei kaba u ïohsngew beit thik ïa kaei kaba U Jisu u la pynbna kylleng kita ki ri, ka ri kaba ha ki phang jong ka Galilea, phang jong ki Nazareth, kylleng kylleng jong ka Kapernaum, Sabulon, Naphtali, bad shaduh ki shnong kiba marjan ki jong ki. Kane ka khubor kaba U Trai Jisu u la wan ban ïathuh ka long ban pynkhreh, ban pynkhreh ïa nga bad ïa phi ha kum kine ki por. Ka dei ka jingkyntu ne ka jingtyrwa ïa kaba ngin pynbeit ne pynbha pat ïa kiei kiei kiba ngi la bakla, ban bret noh ïa ki jingkthang lane ki jingbabe, bad ban sdang pat da kaba thymmai. Kane ka dei ka lad, kane ka dei ka lynti kaba U Blei u la pynkhreh bad la tip ïa ka kum ka jingkylla kaba mut. Kane ka dei ka lad, ka jingwan phai khmat ka jong uwei pa uwei sha uba don bor halor baroh. Kane ka lad ka dei kaba kyrpang kaba U Blei u la buh sawdong kut ka pyrthei, ba man u briew un ïoh ban ïashim bynta ban poi sha u. Nga lah ban ong ba kane ka dei ka jingsdang kaba donkam ïa ka jingkut jingmut kaba rangbah, kaba U Blei u la buh ha ngi ki briew, ïa kaban pyntreikam ïa kaba U Jisu mynba u la wan ban pynthikna noh ïa ka jingpyntreikam ïa kane ka lynti. U Jisu u wan ban ïathuh bad ban pynthikna ïa ka jingpyntreikam ïa kane ka lynti, khnang ba u briew un ïoh long uba dap bad uba pura ha khmat ka jong U Blei. Bad kumjuh ruh, khnang ba ka jingsuk kaba bymjukut ka jong U Blei kan ïoh ban synshar noh na ki bymjukut sha ki bymjukut. Nga kwah ban ai ïa kawei ka nuksa ha khmat jong nga bad jong phi. Lehse ha kum kane ka juk technology, ngi lah ban ong ba U Blei u la dep ban set ïa ka program ha ka system Blei ka jong u, bad u la pyntreikam ïa ka. Kumta u la pyntip sha ka pyrthei baroh, na ka pateng bynriew sha kawei pat ka pateng bynriew. Bad kumjuh ruh u la buh ïa U Jisu Khrist ban operate ïa kata ka system bad ban pynskhem. Bad U Jisu u la upgrade ïa ka da ka eternal version, kaba baroh ki donkam ïa ka ban sngewthuh bad ban pdiang ïa ka bad ban phai sha kane, bad ïa kata la tip ïa ka kum ka gospel. Bad U Jisu Khrist kumta haba u wan ban khot, u wan ban pynkhreh, u wan ruh ïa nga bad ïa phi ban tyrwa, khnang ïa kaba ngi ngin phai bad ba ngin pdiang ïa ka. Ka jingïasam ha kane ka por kaba nga ngan ïaid shuh shuh shakhmat, ka dei kaei kaba U Blei jong kane ka Baibl u la tyrwa ha ki bynriew baroh, naduh ka por ka jong u Noah, naduh ka por ka jong u Abraham, naduh ka por ka jong u Moses, uba long u nongïalam jong ki kynhun Israel, ter ter haduh ki nongïathuhlypa. Bad haduh mynta ka long ban khot ïa ki briew, ban ïehnoh ïa ki jingmut briew bad ïa ki jingmut bieit bad ki jingmut kiba thala, bad ban phai sha U Blei uba shisha. Kam dei tang ka jingkhot, hynrei ka dei ka jingdonkam kaba ha khmat eh ka jong u briew, kaba U Jisu u tip biang biang. Namar ba lymda dei dang lyngba kane ka lad ïa kaba U Blei u la thaw, ngin ym ïoh ban leit ban phai pat sha U Blei bad ba ngin long ki briew kiba pura. Kumta U Blei haba u la thaw ïa kane, Ka dei ïa nga bad ïa phi ba ngin sangeh noh na kiei kiei ki kam kiba kynja briew ki jong ngi, ki kynja kiba bymman baroh, bad ban pynthymmai ïa lade lyngba kane ka lynti kaba U Blei u la pynkhreh, kaba ngi tip ïa ka kum ka jingkylla kaba mut. Ka mat kaba nyngkong kaba ngin ïa peit lang ha kane ka por ka mynta, ka dei to phai noh bad pdiang noh ïa ka hima ka jong U Blei. Haba U Jisu u la wan ban pynbna ha ka pyrthei baroh kawei, u don tang kawei ka khubor kaba u wanrah. U ong, to kylla kaba mut, naba ka hima ki bneng ka la jan. U la ong, ka hima ki bneng ka la jan. U Jisu ba u la wan ha kane ka jinglong doh ha kaba mynnyngkong, ka long beit ban khot ïa nga bad ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Bad ka jingkylla kaba mut, ka daw jong ka jingkylla kaba mut ka dei beit na ka bynta ka hima ka jong U Blei. Katkum u Lukas kaba 4, ka dkhot kaba 43, U Jisu u la ong ha ki, ka dei ïa nga ban ïalap ïa ka gospel. Ka dei ïa nga ban ïalap ïa ka gospel jong ka hima ka jong U Blei ha kiwei pat ki shnong, namar ïa kane khnang la phah ïa nga. Kaba mut ba U Jisu um don da kawei pat ka daw, hynrei tang na ka bynta kane ka daw ban wan ban pynbna bad ban ïalap ïa ka hima ka jong U Blei. Bad dei na ka bynta kane la phah ïa u. Kumta u wan ban khot bad ban wanrah noh ïa ki briew bad ban pynphai noh ïa ki na ka jingmut briew sha ka jingmut Blei, da kaba ki pyrkhat ïa kaei kaba U Blei u pyrkhat. Phi lah ban ong bad ban kylli ha kane ka por, kaei kane ka jingmut Blei? Kaei kane ka jingmut Blei? Kane ka jingmut Blei kaba U Blei u don ha ka jingmut ka jong u, ka dei ka hima ka jong u keiñ bad ka jingsynshar ka jong u. Ka dei ka hima ka jong u bad ka jingsynshar ka jong u kaba na ba bymjukut. Ha baroh na ki saw gospel, ka main topic kaba U Jisu u la ïalap bad u la hikai, kaba mut ka phang pdeng kaba U Jisu u la hikai ïa ki synran ka jong u bad ïa ki bynriew baroh kylleng sawdong, ka dei beit tang shaphang ka hima ka jong U Blei. Katkum Kam ki Apostol, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 3. Lada phi pule ïa kane ka dkhot, phai na ki Baibl ka jong phi, phin shem ba U Jisu wat hadien ba u la dep ban shah ïa ka jingshah kaba khraw ka jong u, la tep ïa u, bad hadien ba u la mihpat, bad u la im ryngkat bad ki synran haduh jin 40 sngi. Bad haba u Lukas u thoh ïa kane katkum Kam ki Apostol, ka dei ban pynpaw shynna keiñ ïa kiei kiba U Blei u don ha kaba ban ïathuh ïa ki briew. Bad lada phi pule bad nga phin ïohi hangto ba U Jisu u la pynlut por haduh 40 sngi shuh shuh bad ki synran, ka dei ban ïathuh ïa kiei kiei ruh shaphang ka hima ka jong U Blei. Lada U Blei u don ha ka jingmut ka jong u shaphang jong ka hima, shaphang jong ka jingsynshar, kaei kaba nga kwah ban ong ha phi, kam dei kaba donkam. Kaei kaba phi pyrkhat kam dei kaba donkam. Hynrei kaei kaba U Blei u pyrkhat, kaei kaba U Blei u don ban ong ha nga bad ha phi, kata keiñ ka long kaba donkam. Bad kaei kaba don ha ka jingmut ka jong U Blei, ka dei ka hima ka jong u bad ka jingsynshar. Kumta ngi lah ban kylli, balei ngi kylla kaba mut? Balei U Jisu u khot ïa ki briew sha ka jingkylla kaba mut? Ka dei keiñ ïa ki ba kin ïeh noh ïa ki hima briew ki jong ki, ban ïeh noh ïa ki hima kiba kynja pyrthei ki jong ki, bad ban pynïasnoh noh ïa lade bad ka hima kaba kynja Blei. Namar ba U Jisu u tip ïa ka jingdonkam kaba ha khmat eh ka jong u briew, bad kata ka long ka hima ka jong U Blei. Kumta ka mat kaba ar kaba nga kwah ban ïasam bad phi ka long, phai noh na ki lynti ki jong phi. Phai noh na ki lynti kiba bieit bad kiba thala ki jong phi sha kane ka lynti kaba janai ka jong U Blei. Kane ka kyntien phai noh ka don ïa kawei ka jingmut ha ka ktien phareng kaba ju pyndonkam bha na man ka por sha ka por, kaba dei beit, kaba kdew beit ïa ka lynti ïaid ka jong nga bad jong phi, lane ïa kata ka direction ka jong nga ka jong phi, kaba ïadei ruh bad ka jingim kaba ngi im. Kaba batai ngi im kumno, ngi ïaid shaei, ngi pynlut por kumno. Phi lah ban kylli ïa lade ha kane ka por, ka lynti kaba kumno phi im? Kane ka kyntien phai, ha ka ktien phareng ka ong keiñ, turn. Phai noh, phai noh. Te kumta lada phi phai, phim lah ban shu phai kumto. Lada nga bad phi ngi ñiah ha ki kali ki jong ngi, ngim lah ban shu ïaid beit bad ha ka speed kaba ngi don ban phai. Lada ngi leh kumta, ngin pynmynsaw ïa lade. Kumta ka donkam ïa ngi ba ngin sangeh noh. Haba ngi sangeh noh, kumta keiñ ngi ïoh ban pyrkhat ngin phai sha kamon lane sha kadiang. Ngi donkam ban phai, bad haba ngi phai, kynmaw ba phi donkam ban sangeh noh. Ban sangeh noh, ban pyrkhat ïa ki jingmut briew ki jong phi, ki jingmut bieit kiba thala ki jong phi. Kane kan ïalam ïa nga bad ïa phi sha ka lynti kaba dei ïa kaba ngi ngin ïaid. Lada phi don ha ka lynti sha ka hima ka jong U Blei, kynmaw ba ka jingïaid ka jong phi kan pher na ka jingïaid ka jong phi lada phi don ha ka lynti kaba kynja briew. Kumta, lada phi kylli, phi don ha ka lynti kaba kumno phi ïaid mynta, kane kan ïathuh ïa phi, la phi don ha ka lynti ka jong U Blei, ne phi don ha ka lynti kaba kynja briew, lane ka lynti kaba kynja pyrthei. To ai ba ngin sangeh noh ha kane ka por, ngin pyrkhat bad ngin pynbeit ïa ki lynti ki jong ngi. U Ïoannis Nongpynbaptis, ha ka jingkren ka jong u bad ka jingïalap ka jong u, katkum Mathaios ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 3, u long kein uta u ktien uba pyrta ha ka ri khlaw. Bad ka jingpyrta ka jong u ka dei beit tang ïa kane kawei. U ong, to pynkhreh ïa ka lynti ba U Trai, phin pynbeit ïa ki lynti ki jong phi. Kumta, haba nga bad ma phi ngi donkam ban pdiang ïa ka hima ka jong U Blei, ka donkam ïa ngi ruh ba ngin pynbeit noh ïa ki lynti ki jong ngi, ba ngin pynkhreh, ba ngin pdiang ïa kata, bad ba ngin pynbeit ïa ki lynti kiba bakla ka jong ngi. Kane ka dei ka jingkhot ban jied ïa ka lynti ka jong U Trai. To jied phi ha kane ka sngi kaba mynta. Bad haba phi kwah ban jied, phai noh na ki lynti jong ka pop, bad phai noh sha U Blei. Phai noh na ki lynti jong ka pop, ki lynti jong ka malade, ki lynti ka jong ka jingpyrkhat briew, sha ka lynti jong ka jingpyrkhat kaba katkum U Blei. Ka bynta kaba lai kaba nga kwah ban wanrah pat ha phi ha kane ka por kaba mynta ka long phai khmat sha U Blei. Phai noh sha U Blei. Shuh shuh nga don ïa kaban ïathuh ïa phi ïa ka daw kaba kongsan tam balei ngi kylla kaba mut. Balei ngi kylla kaba mut, ka long ba ngin wan phai khmat noh sha U Blei da kaba wad ïa U Trai, da kaba khot kyrpad ïa U. Nga ngeit skhem lada nga bad ma phi ngi donkam ban kylla kaba mut, kynmaw ba kam don da kawei pat ka daw kaba kongsan tam. Ka daw kaba kongsan tam ka dei kein ïa kaba ngi ngin phai khmat sha U Blei. Ka dei ïa kaba namar ba ngi ngi donkam ïa U Blei. Kumta u Isaïah u ong na ka lynnong kaba 55 ka dkhot kaba 6, wad phi ïa U Trai katba phi dang lah ban shem ïa U. To kyrpad ïa U katba u dang hajan. Wad ïa U Trai. Kaba mut ngi donkam ban khap noh shipor bad ban wad bad ban phai sha U Trai bad ban kyrpad ïa U. Kane ka dei ka jingwan phai kaba lai kaba ngi ngi donkam. Ka jingwan phai jong ka jingkylla kaba mut. Ym shuh sha kamon lane sha kadiang. Ym shuh sha khmat lane sha dien. Hynrei ka dei kane kaba ngi hap ban phai sha jrong. Ngi hap kane ban phai ban khmied sha U Kpa jong ngi uba ha bneng. Ka dei kane kata ka jingkylla kaba mut kaba shisha kaba ngi ngi hap ban phai bad ban ïashem bad U Trai jong ngi markhmat hi. Ka Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 19, ka ïathuh kane ïa ngi ïa kane ka khubor kaba sngewtynnat. Bad ka don ka jingthoh kaba sngewtynnat, kaba sngewpynpyngngad mynsiem. To ngin ïa pule lang, ka ong kumne: Namar kata to kylla kaba mut, to wan phai khmat ruh ban ïoh pyndam ïa ki pop ki jong phi. Bad kumta kin ïoh wan ki aïom shongpyngngad na khmat U Trai. Nga ngeit skhem para, kaba ngi donkam eh ban sngewthuh ha kane ka por kaba mynta, ka dei kaba U Blei hi u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin phai khmat pat sha U. Bad ba ngin ïa phai, bad ba ngin ïa shem, bad ba ngin leit ban ïakynduh ïa U markhmat hi. Nga tip skhem ba ka jingkylla kaba mut kaba mih na kane ka jingïakynduh markhmat hi bad U Blei, kan ym don da kawei pat ka jingkylla kaba mut kaba lah ban saiñdur ïa nga bad ïa phi. Namar dei ha kane ka khyllipmat keiñ kaba phi tip ba kumno phi dei ban long, kumno phi dei ban paw, bad kumno phi dei ban im ruh ïa ka jingim ka jong phi kaba man la ka sngi. Kynmaw ba mynba U Blei u la thaw ïa ngi, u la thaw ïa ngi ha ka dur ka jong u hi. Ha kata ka imago Dei kaba ngi lah ban ong, ka dur kaba la saiñdur, ym katkum ka jingmut briew ka jong ngi, hynrei kaba katkum ka jingmut Blei. Kumta lada nga bad phi ngi phai sha U Blei, ngi leit phai khmat sha U Blei, U Blei u ïoh ban pynthymmai kane ka dur khmat ka jong nga bad ka jong phi, kaba katkum ka jingïasyriem ka jong u hi. Balei ngi dei ban phai sha une U Blei? Balei ba ngi phai sha une U Blei? Namar ngi la duh noh ïa ka burom ka jong U Blei. Balei ngi hap ban phai sha une U Blei? Namar ba U Blei u donkam ban pynthymmai pat ïa nga bad ïa phi. Kumta u thaw ïa kane ka lad, bad kane ka lad, sa shisien pat nga lah ban ong hangne, ka dei ka jingkylla kaba mut. Une U Blei lada phi phai, kynmaw ba phim donkam ban ïathuh ei ei. Phim da donkam ban batai lut na dong sha dong namar u la tip lypa ïa phi. Katkum Salm ka lynnong kaba 139, lada phi pule bad nga naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 18, kan ïathuh keiñ ïa ka jinglong kaba maïan ka jong nga ka jong phi ha khmat ka jong U Blei. Bad ba kumno U Blei u dap da ka jingmaïan bad u tip lut na dong sha dong ïa nga bad ïa phi. Ha ka jingshisha u sngewthuh lut ïa ka jingmut ka jong nga. Bad wat ïa ka kyntien kaba nga ngan pynmih, U Blei u la dep ban tip. Ko ki para, U Blei u sngewthuh ïa nga bad ïa phi. Lada ngi phai sha une U Blei, ngeit ba u la dep ban sngewthuh lut ïa nga bad ïa phi. U tip ïa nga bad ïa phi. Bad ym tang kata, ka Salm ka ïathuh shuh shuh ruh ba U Blei u don ha ki jaka baroh. U don, ym lah ban phet rieh na U Blei, ym lah ban phet rieh na U Mynsiem jong u. U don, u dap bad u tap ha ki jaka baroh. Ngim lah ban buhrieh na U Blei. Shuh shuh kane ka Salm ka ïathuh, U Blei u ithuh ïa nga bad ïa phi shuwa ba bym ym pat shym la pynlong ïa ngi hapoh ka kpoh jong ka kmie ka jong ngi. Bad u la ithuh ïa ngi shuwa ïa kaba ngin kha ïa ngi sha kane ka pyrthei. U Blei u la ithuh ïa phi, u la saiñdur ïa phi ruh, bad u ithuh ïa phi ha kata kaba dum jong ka kpoh ka kmie ka jong phi. Kumta ka donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin ngeit skhem ba une U Blei u long keiñ uba lah ban shaniah bad uba la ithuh lut ïa nga bad ïa phi na dong sha dong. Kumta phai sha une U Blei, phai sha une shuwa ba ka por kan lap ban dier noh ïa phi. Phai noh shisyndon, phet bad klet noh na ki lynti ka pop ka jong phi, namar kine kin ïalam beit tang sha ka jingthala. Bad ym tang kata, kiweng noh ïa kane ka dur kaba janai kaba U Blei u la pynkup ha nga bad ïa phi. Phet noh shisyndon. Shisyndon ka mut lashai lane shibit, hynrei ka mut mynta. Ka por ka dei mynta ïa phi ba phin phet, ba phin phai noh sha U Blei. Katkum nyngkong Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot ba 9, u ong lada ngi phla ïa ki pop ki jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok, uban map noh ïa kita ki pop ki jong ngi bad uban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Kumta ka donkam ïa ngi ba ngin wad ïa ka dur khmat ka jong u, ba ngin phai sha u, bad ba ngin ïoh ïa ka jingpynthymmai bad ba ka jingpynkhuid na U Blei. Mathaios ka lynnong kaba 9 ka dkhot kaba 13, U Jisu u pynskhem ïa kane. U ong, hynrei khie leit ma phi, to hikai ïa kaei kane kaba nga nga mon. Ïa ka jingisynei nga mon, te ym ïa ka jingkñia. Naba ngam shym la wan ban khot ïa ki bahok, hynrei ïa ki bapop ïa ka ban kylla kaba mut. Kane ka dei ka jingkhot sa shisien pat, ko para. Wan, kylla kaba mut. Phai sha U Blei uba U Kpa u jong phi. Kam ki Apostol ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba 30 ruh u ong, U Blei namar kata u leh kum bym khmih ïa ki aïom, ka jingbymtip, hynrei mynta u hukum ïa ki briew baroh kylleng la kylleng ban kylla kaba mut. 2 Petros ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 9, U Trai um leh tud shaphang la ka jong ka jingkular, kumba don kiba ñiew ïa ka jingleh tud ka jong u. Hynrei u ïaishah slem bad phi, u dang ap ïa phi, namar ba um da mon ïano ïano ruh ïa ka ban jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Lada U Blei u dang ai ïa kane ka lad ïa nga bad ïa phi, phai noh keiñ, phai noh mynta, khmied shajrong bad khmih sha U Trai uban pynthymmai bor ïa nga bad ïa phi. Ka bynta kaba khatduh bad kaba saw kaba nga kwah ban ïasam bad phi ka long phai bad pdiang ïa ka gospel U Jisu Khrist. Ka jingkylla kaba mut ka dawa keiñ ïa nga bad ïa phi ba ngin phai bad ba ngin pdiang ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist. Katkum u Markos ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 15, u Markos u ong, la pyndep ïa ka ïa bad ka hima ka jong U Blei ka la jan. To phin kylla kaba mut bad to ngeit ruh ïa ka gospel. Ka dei ïa ngi kaba ngin kylla kaba mut bad ba ngin ngeit ruh ïa ka gospel. Nga ngeit skhem ngi la poi shisha sha ka ïa kiba la dep, kiba la pyndep noh. Nga ngeit skhem ngi la poi sha ka ïa kaba la pyndep noh. Ka hima ka jong U Blei ka la hajan. Ka bynta ka jong ngi ka dei ba ngin kylla kaba mut. Bad kaba bud pat ka dei ïa ngi ruh ba ngin ngeit ïa kane ka gospel kaba U Jisu Khrist u wan ban ïathuh. Pdiang ïa kine ki jingbakla ki jong ngi bad ba ngin sdang noh pat da kaba thymmai. Ngin sdang biang sa shisien pat bad ïa kane ka jingsdang pat lane ka jingpynthymmai kaba ngi donkam, ka dei kaba U Jisu u wan ban tyrwa. Ym lah ban ïoh ïa ka jingsdang jong ka jingpynthymmai hangno hangno. Lada phi kylla kaba mut, phi kwah ban sdang noh thymmai, kynmaw ba ngin ym lah ban phai shane bad shatai. Lada phi wad ruh sha ka pyrthei baroh kawei, kan ym don ban tyrwa ïa phi ïa ka jingim kaba thymmai. Dei tang U Jisu Khrist uba tyrwa ïa ka jingim kaba thymmai ha nga bad phi. Dei halor jong kane U Jisu u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, ngan pynjem ïa phi. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, ngan pynjem ïa phi. Lada nga bad phi ngi phai sha U Jisu, U Jisu u don ïa ka solution na ka bynta ki jingjynjar ki jong phi. 2 Korinth ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 17, u ong shuh shuh ba uno uno uba don ha U Khrist u long u jingthaw uba thymmai. Kiei kiei baroh kiba rim ki la duh noh, bad ha khmih ki jia long kiba thymmai. U Jisu u don ïa ka daw kaba kongsan eh, namar balei? Ïa kaba ngi ngin ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. Ka dawa ba ngin phai da ka jingngeit bad ban kohnguh ïa kane ka jingkhot ka jong U Jisu Khrist sha ka jingpynthymmai. Namar dei tang ha u ngi lah ban ïoh ïa kane ka jingphai pat, bad ba ngin sdang thymmai pat, lane ban restart, lane back to the start ha ka ktien phareng, ïa kaba phi lah ban ïoh ban pdiang dei tang lyngba U Jisu Khrist. Nga bad phi dei halor jong kane keiñ ngi donkam ban phai bad ban pdiang ïa ka gospel U Jisu Khrist. Ki briew ha ki spah snem kiba nyngkong, haba ki ïohsngew ïa ka jingïalap ka jong u Petros, ki la kylli, A para, kumno ngin leh? Namar ba kim tip kumno ba kin leh ba kin sdang thymmai pat, bad ba kin ïoh ban ïaid ha ka lynti jong ka jingpynim. Kumta u Petros u la ïathuh ha ki, u ong, to phin kylla kaba mut bad yn pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kane ka dei kata ka jingkhot ka jong ka jingsdang kaba thymmai kaba U Jisu u don naduh ki por kiba u wan ïa ka ban pyrta kylleng ki ri ha kiba ma u u la don bad u la im, ïa kaba kin ïoh ïa ka ban sdang thymmai bad ban ïoh pdiang ïa kiei kiei kiba u u don ïa ka ban ai. Ka dei kaba U Jisu u la hikai ïa ka jingkha arsien ha u nonghikai jong ki Jiw, u Nikodemos. U la ong, lymda kha pat ïa u briew, un ym lah ban ïohi ïa ka hima ka jong U Blei. Katkum Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 3. Lymda kha pat ïa u briew, un ym lah ban ïohi ïa ka hima ka jong U Blei. Lane un ym don ban bynta ei ei ruh em bad kane ka jingim kaba U Blei u don ban ai ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Kane ka dei ka jingai kaba tang na U Jisu, kaba tang ma u u don, bad ka dei ka jingpynthikna kaba ngi ngi ïa don bynta keiñ ha ka lynti kaba U Blei u la pynkhreh ïa nga bad ïa phi, ba ngin ïoh ban ïashim bynta, ba ngin pynthymmai ïa lade, bad ba ngin ïoh sdang da kiei kiei kiba thymmai. Kum ka jingpynkut, ngi la dep ban peit ïa ka bynta kaba nyngkong, ka long ban phai ban pdiang noh ïa ka hima ka jong U Blei, da kaba U Blei hi u la tip ïa ka jingdonkam kaba ha khmat eh ka jong ngi ki briew, ka dei ba ngi ngim pat ithuh ïa ka hima ka jong U Blei. Kumta phai bad pdiang noh ïa ka hima ka jong U Blei. Ka bynta kaba ar kaba ngi la dep ban peit, ka dei ba ngin phai da kaba ngi sangeh bad pyrkhat noh ïa ki lynti, bad ba ngin pynbeit noh ïa ki lynti ki jong ngi, ba ngin phai noh na ki lynti jong ka pop sha ka lynti ka jong U Blei. Bad ka bynta kaba lai, ka dei ba ngin phai khmat noh sha U Blei. Ba ngin wan phai khmat noh sha U Blei, khnang ba kita ki aïom shongpyngngad ki jong U Blei kin ïoh ban wan ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ngi donkam ban wad, ban khot kyrpad ïa u. Bad ka bynta kaba saw, ka dei phai bad pdiang ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist, bad ban pynbaptis ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, khnang ïa kaba phin ïoh ruh ban pdiang ïa kita ki jingai jong ka jingpynthymmai kaba U Jisu Khrist u don ban ai ha nga bad ha phi lyngba U Mynsiem u jong u. Ai ba kine ki kyntien kiba ngi la ïoh ban ïasam ha kane ka por kin long ka jingbam kaba im, kaban wanrah ïa ka jingkylla kaba shisha ha ka jingim ka jong phi. U Blei un long ryngkat bad phi, bad U Jisu Khrist uba U Trai hi un ïoh ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi naduh mynta shaduh ki bymjukut. Amen.